Jingkieng Mawlai Bypass kaba rung na Mawïong Rem ter ter sha skul Bah NEHU mynne ka step ka 17 tarik ka la julor bad pra phum namar pdeng ka jingkieng ha kaba bun ki kali kim shym la nud shuh ban ïaid ïa katei ka jingkieng, ki hap ban phai noh. La ïohi ba mar pdeng katei ka jingkieng ka la dap tang da ka um suda, hynrei don pat ki kali ba khlem salia ki ïaid ïa katei ka jingkieng, bun ki registration number ki la hap ba la ïoh lum shi jaka ïa kitei ki registration number kiba don haduh hynñiew ne phra tylli. Kane ka jingjulor jong katei ka jingkieng ka dei namar ka jingbymjur jong slap khlem la sangeh. Mynne ka step lah ban shu antad ba kane ka jingkieng ka la julor mynne ka step 4 baje. Te na ka liang jong ngi paidbah, mo. Te haba ngi ïaid lynti ban pyndonkam ïa kane ka surok, ka dei ba ha Mawlai Bypass, te kane ka jingkieng ba dang katno snem ba dang shu plie, te mynta ka la buh ka jingma kaba khraw. Te ka jingkrak jong ka jingkieng, te ka ngam. Te ka don ha ka jingtymmen jong ka jingma ba khraw ba ka lah ban shim ïa ka jingim briew. Te na ka liang jong ngi paidbah, ngi dei ban shim na ka liang minister bad ka sorkar hi, ka dei ban shim action ïa u contractor ba dei ba